Kinong mikmat yung tu kam jar namar ba nakeliang jukiro di hap aji rap sini sitai hanggai Hapdang kajing keman ka bakraw ka way kalong kami kasinong umling umsarang. Kali opdiang da kaying ka bapaka. Hadin kajing trish tom jong kirkot ka FKJGP umling circle. Ban panchana da kaying tamay. Namar ka te kalong kami rangkat bagi kun. Kasyong kasa waru isikata. Haka way kajing bajak ratay. Namar kajing duk kajing kardu. Kate kalong kami balay opdiang ya kaying ka batamay. Kadika kong Martina Shadab. Kabadon ruksan ngukikun. Barhapdang kajing long kentay. Rangkat kajing duk jing kardu. Kahabru ban pesa ban pendap iki. Hadin ba ulok jong ka ulok hadno. Mentala kumbah news nem AA. Ia ketika ying lalit ban IT no mtagasngi, dawa Louis Star lengdo presiden ke FKJGP North Kasils District. Ha ke jinon lang uba Marshal dingdo Vice President. Ban roy lang Secretary Umning Circle, bat trolin tangkiu rang bat shnong. Bat kidkot ke FKJGP Umning Circle. Ngrungut nyungut sut de long rot. yang mailing tu nak siap tu punya jet pokok yang buku kalau di kalau IT no kalau di và đây cũng được thì cần cái lên được sinh và là ý cầm thì gặp đi để học đi còn học tập trên học nặng ya đúng rồi Đúng vậy đấy. Kaseng klem da don kajing kerna klem da don kajing randin wala kalai I kajing kaban up sakmat ru dei kum kinong yelam ki bom jung kenrandin ha kara radang ki persang bantur de dei namara kata kadau long banakaliang jong kinong yelam jong sarkil kila sim ni kana senjam ban yarap ban no senyang ban pensena ya kana kajing sya wei nang long ying ibeduk ibedon sapok kana senong sarang bat hakaju kepor lanang ngambakla ibedei ru ilok jong wei dit khat badai na pok kam sarkil te kum gaseng hi kasim ya kana ka sinjam kamdei ka sin ka baningkong kamdei ka bangile khla atang hapo ka snong sarang ndei hapo ka bring new trap bat khamtam hapo ka dong ri bhoi hi nakaliang jong seng na ka wei kapor sa ka wei kapor ka persang ban kner ya ka jindo snei sha ti longyeng ki iron kam ban don ya ka jingrap bat omdei ha ki badon ki bomdon ni kaying kasam dei wat ki bupang ki bustom ni persang hi pat nyarap katla karya kat kum kebor ka jongi kum kinong yalam ki besim ya kajing bakli nam ta ka imlang sa alang ha ko kabri ni trap de nakaliang jonga kum nong yalam jong seng hadin ba nakaliang jong kit khot kilayu ut kilay nam de ngaru klem jing artatin kum nong yalam besim ya kajing kli ya prat khot ki badan hapo ka district hi borok wei ni persang bansim ya ka rai botong in persang ban le ei nam takin kilonging ki bedon kam ki ngrap ban light no slop ban light no pria ban light akul air ban light ka ne ka tai nam ta ka jing dong kam jong ki hawa don ki hawa ki lodan ni khon ki dong kam ni ka jing ri tngen jong ki kum ki jat ban ru ki bedon hapo aspo ki bedon hapo sla jong ko parthai de kumta nakaliang jongaru ngala ai ngala flight tin sa ki khot sa maseng jong ka mukil bakin le de namar kata kumba pi kumbalong menta ngila la ban neng ni kana ging da ka jing yasno tilang jong wei pi wei khot ibadan hapo ka mukil bat ta ka jing don tilang nakaliang jong ka district bat umdei mangau presiden hendei klem ka jing sno tilang jong pi kit khot jong ka circle jong unit
ngau nong yelam nganam la wan le de denmar kata ngiron kam ya ke timok kum kaseng hi ban ya tendron lang ban ya kentiu lang we olor we knang ba ngila ban ulong ya ka ke jing thunung jang kaseng Kajing sokmen haba ka FKJJP Umling Circle kaya la elek stom kala snap ya kajing kerpat jong uwei na unong yalam na kani kasnong jongi iba Thomas rong telu ha ka bagani ka longjing iba mensua ide it khot jong ke FKJJP iba Robes Lingdo te kilamat ya kani kajing bukli namar kajing klat jong jong ukli jong kajing te namar ba ki khun ru kedang rit te ka kemi ka sim jing ba ban pendap pendiang khamtam kaying jong ki ka lajot rathai kum tu te kan nong ngidap da jing sungu ya ka FKJJP Umling Circle hapo ka jing pek jing mi jong iba Louis Star Lingdo balongkum presiden jong kanot riboi mo te kalong ka jing matoi sibun bat kalong ka jing kerkhu ya kani kaying namar ba bansna ya kaying kalong kamde ka kam ka besuk wala kalong kaying terpait wala kalong kano kaying ka ba malu malaru kalong ka ba jenjar khamtam ngi sini kini ki ba ying khamtam kidei ka ba im da karep karyang ki ba lek bala mensni ba menmet kalong ka jing ka ba kraw handai kane ka jing arab ka jing kener ti jong ka FKJJP Umling Circle kalong ka jing metoy bat kalong ka jing kerkhu sikadeye ya kane kalong ying kaba lashim hadin malas kerning ba lengba gini ginong yelam kicong i nadu banroy nadu ba Thomas bat hadin kata ke jingya denti bat ke jingyo jingbet cong i nau ba Louis Star bat sala ban chim hagani ka sinjam ban longka kumni kumachi dia namar kata nakliang conga dap ngada jing snokman bat kentini renga ga bede bagani ga banta khamtam ya ga jing kimkhia jong ki dekhot baro nadu ka sngi ka baningkong kapalai wan rep ki hani bat kumta ter dere ka kam ka basuk banrong banba ladu late la cingkuny ci ibi habawan habale habawan kalenti ka bajanjar lada perkhat i ka ying kalong ka badun kam ha ga jing im chong i ubri habawan ha gani perthai chei u ka thairi udon kam ya ga caka ka barindri dia namar kata habang iyo ay gaying lang iyo ay gaying ka batap la ka slaldo matap la terpal dehi ka jing ka badun kam bi dali charnem chanono chei kam hi ti kemen ni habo harnem la da jo i kum kita gi jing la da la ai ban peniang kat no tam la da jo i gaying tin ani gaying plang ani gaying slep dia namar kata sngu wanga benong hagini try jing ru haga juga por to chim nangi chakmat pin sayo ya gani gaying hagwo presiden unsa IT ya pi gani gaying bat kermen ba gani gaying kan yarap ya pi no slap uler bat kan IP ka jaga syong ri dengan rengkat ki kun ki kti ki jong pi khanang ba pila ban pen lut ya ka sngi ka jing em ga jong pi hoi lari ban ai gaying slap ka ba te kini gidi sin jam ki baningkong da ka jing kongu jong ka distrik hadin ka jing karpat jong ka circle rengkat bat ko unit